Poi la jia u Mblom ha kawei ka shnong kaba la tip kyrteng kum Kalang Dongdai. Ha kane ka shnong ki briew baroh ki la ïalum ïa u Mblom bad ki la ai khublei ruh ïa u Mblom. Bad kaba sngewtynnat ka long ba u Mblom u la sam shana ïa ki khynnah rit. Kane ka long ka khubor kaba sngewtynnat haduh katta katta ban ïohi ba u Mblom u ïeit ïa ki khynnah bad u sam shana ruh ïa ki khynnah kat kiba don ha kane ka ïew hangne ha Lang Dongdai. Bad shibun bah ki briew ha kane ka thaiñ kiba wan ïew ha kane ka thaiñ ka long ba ki ïoh ban ïa khublei kti bad u Mblom. Kane ka long kaei kaei kaba sngewtynnat shisha ban ïohi ba ki nongkyrshan jong u Mblom ki ai khublei ïa u. Peit kane ka video haduh ba kan da kut, phin ïohi ba u Mblom u ïa khublei kti iwei pa iwei bad u sam shana ruh ïa ki khynnah rit. Bad ki ïoh ban ïasyndur bad u Mblom ha kane ka shnong. Te paralok, khublei shibun, ngin sa kynduh pat ha kawei pat ka video.